Ka Saint Michael Church Mawri Mylliem ïoh ban pynkup burom bad leh sngewbha na ka bynta i Sister Basirpailin Mary Kurkalang na ka seng VSDB, iba da ka jingkyrkhu jong U Blei la kynjoh sha ka 25 snem kum i riewniam. I Sister Basirpailin Mary Kurkalang i dei i khun jong i Kong Beautina Veronica Kurkalang bad i Bah Kitbor W Nongrum, uba dei uwei na ki nongthoh kot ba pawnam ka Ri Lum Khasi Jaiñtia. Bad i don ki hynmen ki para kiba kynthup ïa i Kong Bashailin M Kurkalang, Kong Batngenlin M Kurkalang, Bah Rapborlang Joseph Kurkalang bad i Kong Basumarlim M Kurkalang. Ha ka 19 tarik bnai Nailar u snem 2023, la pynlong ïa ka Mass Bakhuid da u Lyngdoh Sad ka Shillong Archdiocese, u Reverend Archbishop Victor Lyngdoh, ryngkat ka jingïadon lang ki lyngdoh, ki riewniam na ka VSDB, ki brother, ki bahaïing basem bad ki paid riewngeit ka balang. Hadien ka Mass Bakhuid la pynlong ïa ka program kaba lyngkot habar jong ka ïingmane, bad ruh ka la don ka jingot ïa u cake kaba la sdang shuwa da ka jingduwai na u Father Paul Ofendro Lyngkot, uba dei u Provincial ka Shillong Province, kum ka dak ban pynpaw ïa ka jingkmen na ka bynta ine i riewniam ba la shakri bun snem ha ka balang. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ki Father baroh ba don hangne, khamtam Provincial jong ngi, ar ngut ki Father Provincial, Father Paul, Father Januarius, u la wan ha kane ka sngi ban ïasnoh lang kane ka jingkmen jong kane ka sngi jong i Sister Syrpailin. Ki lyngdoh baroh, ki riewniam, ki sister, ki brother, bad phi baroh ki bahaïing hasem, ba la wan lang mynta ka sngi ban ainguh ïa U Blei na ka bynta ka jingai ïa i Sister Syrpailin ha kine ki 25 snem ba la leit noh. Ha kane ka Jubilee jong ngi, ngi ainguh ïa U Blei, ngi ïaroh ïa U Blei, bad ngi pan U Blei ka jingkyrkhu halor jong ngi, ka ïing ka sem, ka seng, bad halor jong ngi baroh iwei pa iwei. Ka long ka jingkyrkhu jong U Blei mynta ka sngi, katne khlui ngi wan ban ïasnoh lang bad kane ka ïing ka sem bad ainguh ïa U Blei. To ngin ïa phai sha U Blei ban pan jingkyrkhu, ka jingaiei halor jong ki baroh. Ko Trai, ko Blei ba bat jutang, to ai ngi kyrpad ba ngin lah ban ainguh ïa me na ka bynta ka jingsbun jong me ïa i hynmen i para jong ngi, i Sister Syrpailin Kurkalang, iba mynta ka sngi i angnud ban pynthymmai ïa ka jingaiei kaba i la ïoh pdiang na me. To pynkhlaiñ ha i ïa ka mynsiem jong ka jingïeit ba janai, ba kumta man la ka sngi in lah ban nang lah ban shakri kham shitrhem ïa ka burom jong me bad ïa ka kam jong ka jingpynim. Kyrkhu ïa i bad ki bahaïing hasem, bad ïa baroh ki lyngdoh ki riewniam, bad ki bahaïing hasem, bad ki lok ki jor, bad ïa ngi baroh. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im ba synshar ryngkat bad me ha ka jinglong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka shithi jong u Paulus sha ki Khristan ha Kolosse. Namar ba phi long kiba la jied jong U Blei, kiba khuid bad kiba ïeit, to kup ïa lade da ka jingisynei naduh dohnud, da ka jingsbun, ka jingsngewrit, ka jingjemnud bad ka jingïaishah. To ïaishah markylliang, to map ïa ka jingsngewsat mynsiem ba phi ïadon markylliang. To map kumba U Trai u la map ïa phi. To thap khluk ïa kine ki hok baroh da ka jingïeit ba kan teh lang ïa kiwei pat bad kan pynjanai ïa ki. Ka jingsuk U Khrist ka dei ban synshar ïa ki dohnud jong phi. Namar kum ki dkhot jong kawei ka met la khot ïa phi sha kata ka jingsuk. To long barabor kiba sngewnguh. To ai ba ka ktien U Khrist kan shong neh kyrhai ïa phi. To hikai bad to ïa pyni lem markylliang da ka jingstad baroh. To rwai sngewnguh ha U Blei naduh ki dohnud jong phi da ki Salm, ki jingrwai riewblei bad ki jingrwai ba shoh mynsiem. Baroh kat kaba phi leh da ka ktien ne ka kam, to leh ïa kata ha ka kyrteng U Trai Jisu. To ainguh ïa U Blei U Kpa lyngba jong u. Ka ktien jong U Blei. Ngi sngewnguh ïa U Blei. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ka burom ha me ko Trai. Te U Jisu u la ong ha ki synran jong u, lada uno uno u kwah ban bud ïa nga, to un lem ïa lade, un bah ïa la ka diengphna bad un bud ïa nga. Naba uta uba kwah ban pynim ïa ka jingim un duh noh ïa ka. Hynrei uta uba duh noh ïa la ka jingim na ka bynta jong nga un shem ïa ka. Kan myntoi aïu ïa u briew lada u ïoh ïa ka pyrthei baroh kawei, hynrei u duh ei ïa la ka jingim? Da ei u briew un ïapeit na ka bynta la ka jingim? U Khun jong u briew un sa wan ha ka burom jong U Kpa bad la ki angel, bad un ai ka bainong ha uwei pa uwei katkum ki jingleh jong u. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ha kane ka sngi, ai khublei ïa U Blei uba la khot la wer ïa ngi baroh lang hangne na ka bynta kawei ka phang pdeng. Bad ai nguh ïa U Blei na ka bynta i Sister Basar Pailin Kurkalang. Ai nguh ïa U Blei ruh lah ban khring katne katne ki lyngdoh ki rongniam. Ba long ka sngi ba khraw, ar ngut provincial ki la wan. Lai ngut, lai ngut, map ïa nga bakla. Ai khublei Mother ruh ba don hadien. Ai khublei Parish Priest, Father Tobias, ki lyngdoh jong ngi hangne kiba bun. Bad ki rongniam kumjuh. Khublei lang kine baring sem. Naduh i mei i pa, ki hynmen ki para, bad phi baroh ki Kurkalang kiba don hangne, kiba wan lang mynta ka sngi ban ai nguh ïa U Blei na ka bynta kane ka sngi kaba kmen. Nga sngewsarong shisha ban ïathuh ïa phi ba i Sister Serpailin, i mei i pa jong ngi ruh ithuh bha. Naduh ba nga long Parish Priest, dei ma nga ruh ba la pynbaptis ïa u kpa. Bad la pynlong ïa u u khun Khristan jong ka Balang Katholik. Te ruh hadien ba la leit long riewniam i Sister Serpailin. Ithuh ïa i ruh naduh na khynnah, ithuh ïa i ruh ka ïing ka sem baroh kawei. Ngi la ym dei bahaïing ruh. Ka jingdei bahaïing ka long ba i para jong nga i shongkha Kurkalang ïa jan bha bad kine. Te ka daw nga kum bahaïing nga pdiang sngewbha ïa phi baroh ba don hangne. Wei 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 ba don hangne. Ngi ai khublei ïa phi ba ngin kitbok kitrwiang ïa phi ha kane ka sngi kaba kmen. Bad ha kane ka sngi bakhraw jong i Sister Tyrpailin, ngi sngewtynnat ba ïa i, i dei sha kyrpang. Ka jinglong kyrpang jong i ka long, hadien ba i la dep khreh kot, la tyrwa kam ka sorkar, la ïoh ruh order ban leit join trei noh. Hynrei ma i ong em. I la rai kut, i ong em. I ong em, ngan ym leit, ngan leit long riewniam. Haduh katta katta ka jingkhlaiñ ka jingkhot jong U Blei ïa i. Ym dei tang kata, kata pat i jied syndon da ka phang pdeng ba ong, mynta ïa u briew la duh ïoh lut pyrthei baroh kawei, in duh ei noh ïa ka mynsiem. Hangne i la ïoh ïa ka pyrthei baroh kawei, te la ïoh da ki klur ki por. Namar la ïoh tyrwa ka kam la slem bha. Bad mynta ka sngi, ka sngi jong ka jingkmen ba balei, Silver Jubilee jong ka jinglong riewniam. Ka dei ruh ka Golden Jubilee jong ka rta jong i. Start khyndiat sngi mo. Te ka dei lang ka Jubilee, Golden Jubilee jong ka rta, bad Silver Jubilee jong ka jinglong riewniam. Trai ngin thap kti ïa i ma, thap kti ja. Te hangne phi la lah ban pynïaid bun ki lyngdoh, naduh Jowai dei Sister Don, Nongstoiñ dei Sister Don, Shillong dei Sister Don, ki riewniam kiba bun, ba la nguh lang ïa U Blei na ka bynta jong phi. Te U Blei kyrkhu kyrdoh ïa phi. Basirpailin Kurkalang. Bun bun, ngan ai ka khyndiat mo. Nyngkong eh, she is convinced of her vocation. Skhem ha ka jingkhot jong U Blei. Mo, kiwei kiwei ki synjor, ïoh ka kam ruh, kloi ban ong em. Hynrei ba i khlaiñ kata ka jingkhot jong U Blei, skhem ka jingkhot jong U Blei, i da ïaineh haduh mynta ruh. Nangta pat ruh, fully committed to the work assigned to her. Ba trei shitom naduh dohnud, bad ba trei smat bad sha kaba phah, ka sha ba leit, i trei radbah beit. Da shisha me long bakhuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phai ïa u Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin dup kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u da la ka mon sngewbha, u la pdiang ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, u la ai ïa ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba ngan aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la lah ïa bam, u la shim ïa ka khuri, da kaba ainguh biang ïa me, la ai ïa ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh kane ban kynmaw ïa nga. Namar kata ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai, u kpu jong ka jingim bad ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar ba la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïa ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba la ïoh bynta ka met bad ka snam U Khrist, ngin long ba tylli kawei ha U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Kpa bakhuid jong ngi, u Victor Lyngdoh u Bishop jong ngi bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw lem ïa ki manpala jong ngi shynrang bad kynthei, kiba ïohthiah kaba kyrmen ïa ka jingmihpat. Bad ïa baroh ba khlad noh ha ka jingisynei jong me, pdiang ki sha ka khmat jong me. To isynei baroh ïa ki paid jong me. Isynei kyrpang ïa Sister Pailin, iba rakhe ïa ka 25 snem, ïa u nongñiam jong i. Isynei ïa i, ryngkat ka Mary Christi Kmie jong U Blei, u Joseph Bakhuid Kurim jong ka, ki Apostol Bakhuid, bad baroh ki riewkhuid ba sngewbha ïa me pateng la pateng. Ngin long babit ban ïa bynta lem ha ka jingim bymjukut. Ngin ïa ïaroh ban burom ïa me da u Khun jong me u Jisu Khrist. Da u, lem bad u bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalam kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh, junom la junom. Amen. Ha khmih, ko Langbrot jong U Blei, ha khmih ba kynnoh ïa ki pop jong ka pyrthei. Suk ma ngi baroh kiba la wan khot sha ka jingkhawai jong u Khun Langbrot. Ka nombar jingrwai kaba khyndai. Ka nombar jingrwai kaba khyndai. Kiba la trei shitom ïa kine ki sngi, mynta ka sngi bad mynta ka sngi, tang step, wat hapdeng u slap mynta step ki la poi ban ïarap na ka bynta ka jingdonkam jong ngi iwei pa iwei. Nga sngew kyrpang ruh ïa ki sister, ïa Sister Nini Dayoliti, bad ïa Sister Iba Mary kiba na poh Our Lady of Good Health Pamrahrai, bad ïa Sister Aitisha Lyngdoh, bad ïa Sister Gracefully Lyngdoh, na poh Kynrut kiba la don ryngkat kiba la pynphuh pynbiang ïa kane ka ïing mane. Khublei shibun ïa sister. I don i Superior General jong ngi hangne ryngkat bad ka Council jong i, khublei shibun ïa ka jingdon ryngkat jong phi. Nga la pynkhreh hangne ïa i phareng, tang ba khlem phareng shuh, sa thoh sngewbha. Nga tharai ïa sngewthuh lut baroh na ka Khasi, namar nga la dep pan ïa ki. Te sa shisien biang ai khublei kyrpang kyrpang ïa phi baroh kiba la wan ha kane ka janmiet. Khamtam ïa i SDSU jong ngi iba la wan na poh Mairang, iba peit ïa ka skul jong ngi shatai, ïa i DSEO iba ym lah ban don ryngkat bad ngi, iba don hapoh hospital, iba ym lah ban poi. Kumjuh nga sngew iba Roni iba long u hynmen rangbah jong ka ïing ka sem jong ngi iba don ryngkat bad ngi hangne. Bad iba Shakliat iba sa poi shibit iba dei u MLA jong ka Mawthadraishan, ka constituency kaba ma nga nga trei. Nga sngew kyrpang ïa baroh ki ñiangkha ki ñiangman, khamtam ïa ka kur Nongrum, bad kumjuh ruh ki sister kiba wan na ki seng bapher bapher, ïa Sister Maria iba don hangtei iba wan na Mairang, kumjuh ruh ïa ki sister kiba wan na poh Saint Joseph, bad ki sister Saint Mary's baroh kiba wan, ïa ki nonghikai jong nga na poh NEHU, ki nonghikai jong nga na poh Saint Mary's College B.Ed, bad kumjuh ruh ïa ki nonghikai kiba la hikai ïa nga mynshuwa ha Pomlum bad ha Saint Mary's. Nga ai khublei kyrpang kyrpang ïa ki paralok parajor ki wan na jan bad na jngai, kumjuh ruh ïa ki brother kiba don ryngkat bad ngi, khamtam eh ïa ka community na poh Sunnyside kiba la trei shitom, kiba la wan barabor ha kane ka shnong jong ngi ban ai Mass. Bad kumjuh ruh nga sngew ïa ki novices kiba la leh bha, kiba la don ryngkat bad ngi ban pynbeit pynbiang ïa kane ka jingleh niam jong ngi da kaba ki long ki altar boys. Khublei shibun eh brother na ka bynta ka jingkloi ka jong phi. Kine ki brother kiba don tylli man la ka sngi ha kane ka shnong ka jong ngi. Te sa shisien biang nga ai khublei phi iwei pa iwei. Te shuwa lehse sa don kiban sa ong ïa phi kata. Hynrei shuwa ba phin ïaleh sha seng, nga kyrpad ïa phi ba phin ïa don bad ngi, don jingleh burom, ki ong don ar tylli ne lai tylli, namar nga ong ïa phi ban ym slem namar ba bun ki phadar ki sister ki hap ban ïeh noh. Te ngi don tang lehse ar tylli ne lai tylli. Te ngin ïa shong lang khyndiat bad nangta ngin leit sha ïing jong ngi. Ka ïing jong ngi kam da jngai, ka don khyndiat da leit da ka surok ka poi ruh ha ïing ngi. Ba la ïaid kjat ruh iba i lynti iba i na jngai eh. Te sa shisien biang khublei shibun eh ïa phi Archbishop ba phi la pynlait por, phi la wan naduh mynne ha ïing, phi la wan ban duwai ban pyrshah sha ba ngin ïeh na ïing. Bad kumjuh ïa phi baroh ki phadar, ki sisters, ki deacons kiba don hangne, i deacon kai, nangta ïa ki brother, ïa ki nongkitkam jong ki seng bapher bapher, ïa ki seng samla, seng longkmie, seng rangbah jong ka sub district, bad kumjuh jong ka parish baroh kawei. Sa shisien ai khublei kyrpang kyrpang ïa Father Tobias, ïa Father Genesimus, bad ïa Father Silvanus, ba la dang don nangta, i don jong ki program, ngi ai khublei kyrpang kyrpang ïa phi baroh. To U Blei un kyrkhu ïa phi, ïa ka ïing ka sem ka jong phi, leit suk bad ïeit bad shakri ïa U Trai. Khublei shibun. Ngi don da ka jingrwai address ha ka jaka jong ka jingpule address. Te kumba la introduce da i nongtem, te ine i dei i kaito i nongtem jong i Daholia iba wan napoh Thailand. Te nga dei napoh South Korea. Te ngi ïakynduh mynta ka sngi. Te ngin ïa ai kane ka jingrwai address. Te hangtei hajrong duh la thoh Saint Michael Church, Mawri, Sadong Mylliem Sub-District, Upper Shillong Parish. Te hadien kata, kane ka dei ka story lyngkot jong i Sister Basirpailin ba ïeit jong ngi. Ka dei ka jingpule ka jong i. Klas 2 haduh klas 6 i la leit skul ha Saint Mary's ME School Mawri. Kata ka dei ha ka 1978 haduh 1986. Klas 7 haduh klas 10 i la pyndep na Pomlum Secondary School, 1987 haduh 1991. PU i la pyndep na Saint Mary's College Shillong, 1991 haduh 1993. I la join ha Madonna ha ka 15 tarik u bnai ba 4, 1994. BA i la pyndep na Saint Edmund's College Shillong ha ka second rank ha ka Khasi, 2004 haduh 2007. MA i la pyndep na NEHU ryngkat ka gold medalist in Khasi, 2011 haduh 2013. MA in Christian Studies na Madras University, 2008 haduh 2010. B.Ed na Saint Mary's College Teachers Education, 2017 haduh 2019. ITLR, Integrated Theology for Laity Religious na Sacred Heart Theological College, 2002 haduh 2003. Kata ka dei ka degree ka jong i. Naduh shnong poi shaduh sha sor, na sor poi shaduh sha dkhar, shaduh Madras ruh i la poi te. Te mynta pat shisyndon ngin ïoh ïa kata ka jingrwai address. Hoi kiu. Ñiew lam ra. Hoi kiu. Ngi ainguh nyngkong eh ïa U Blei, jingai ei ba u la thesei na ka ïing ka sem ka jong ngi, jinglong riewniam u jied ïa phi. Hynñiew Rymphang, 74, ha jinglong briew phi la wan paw. Jinglong khynlung ha lum Mawbah, ha Mawripat jinglong khynnah. Tang mar ïa khie jinglong samla, tang mar ïa dep 20 karta, ka sur U Blei ka khot ïa phi ban trei ha lyngkha VSDB. 30 Jymmang 98, Jymmang Sosngong phi shim hangta. 31 Jymmang 2004, jingsmai khadduh phi shim eh daw. Kum riewniam phi la trei shisha, khlem kheiñ ka thait ka pang shipa, naba lad pom la krai bad ha Nongkseh, phi trei minot, phi trei tyngeh. 3 Mer Asalu ba lung Umpling, kynrut phi trei bajling bajling. Phim ju tyngkai ïa la ka bor, ha nongkyndong lane ha sor. 25 snem ba la dap pura, jinglong riewniam jong phi mynta. Khublei Jubili rupa kyrpang, Sister Basirpailin Kurkalang. Jingkhot ban trei ha lyngkha Bayar, phi ïeh la ïing bad kam sorkar. Dei shisha ka bor kaba maïan, wat la lynti long kaba jlan. Myntoi aïu ban ïoh ïa pyrthei, ka mynsiem pat kan shu duh ei. Kine ki dei ki ktien phira ba phi im sngi haduh mynta. To U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa ki kam jong phi baroh. Ngin ïai duwai shisha ïa phi ha jingim ba man la ka sngi. Na ka liang jong ka ïing, ngi ki Kurkalang se ngi saw sarong, namar ba ngi don sister la jong. Hoi kiu. Hoi kiu. Khublei shibun. Shim na ka kitab ba nyngkong jong u Samuel, ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 24, kaba ong kumne: To sheptieng tang ïa U Trai bad to shakri hok ïa u da ka mynsiem jong phi baroh. Ha pyrkhat katno u la leh kiei kiei kiba khraw na ka bynta jong phi. Te kane ka por nga khot ïa i Merit sngewbha ban wan shakhmat ban shim ïa kane ka memento. To ai thap kti baroh khoit. To ai thap kti baroh khoit, kane ka dak ka shin burom shipara na ïing na sem. Ha ka por Mass haduh kane ka khyllipmat ba mynta, ryngkat bad kato ka jingrwai address kaba sngewtynnat, nga la ïohsngew bun kiei kiei ki jinglong, ka jingim, ki sap ki phong kaba i Sister Basirpailin i don. Te nga hangne ngan pule tang kane khyndiat kaba shim na ka shithi kaba ar jong u Paulus sha ki Korinth, ka lynnong kaba 9, ka dkhot kaba 7, ka ong kumno. Man la u briew, ngan ong man la ka briew ruh, dei ban ai kumba u thmu ha la ka dohnud, ym da kaba sngewsih, ym da kaba thnung, namar U Blei u ïeit ïa uba ai da ka jingkmen. U Blei u ïeit ïa uba ai da ka jingkmen, khlem da khñium, khlem da bynnud. In English, God loves a cheerful giver. Bad kata ka long thik kaba ïadei dur bad ka jingim bad ka jinglong jong i Sister Basirpai. Sister Basirpai, phi long ka daw jong ka jingai sbun, phi long ka daw jong ka jingkmen, phi long ka daw jong kane ka jingrkhie pyndonburom mynta ka sngi. Hooid, ha ka seng, ha ka 31 tarik bnai May, ngi la dep rakhe ïa ka Jubilee jong phi, mynta hapoh ka balang shnong, lehse sa hapoh ka community. Ka dei hok, 25 tylli ki snem. Nga la ïohsngew ka jingïaid lynti jong phi naba sdang haduh mynta, ka long kaba ym dei kaba suk. Kum ka seng ïa ong khublei shibun na ka bynta ka jingai sbun jong phi da ka jingkmen, phuh samrkhie, ym ju khñium. Wat haba don jingeh ruh, ïakren da kaba jai jai. Khublei shibun, U Blei un nang kyrkhu ïa phi sa 25 tylli ki snem shakhmat. Phin nang jam nangne, ngin ïai synran ïa phi ryngkat bad ka ïing ka sem. Congratulations. La, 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 la. We wish you congratulations. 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 Cha la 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 la. Congratulations. Cha la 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 la. Congratulations. Cha la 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 la. We wish you congratulations. May God bless you. May God bless you. Cha la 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 la. May God bless you. Cha la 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 la. May Congratulations. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. A Blei Trai Kynrad, ngi nguh ngi dem ha khmat jong me. Ki jingïeit ki jingkyrkhu kyrdoh bym theh halor jong ngi ba kyrpang ïa ka ïing ka sem jong i Sister Sitpailin ba mynta ka sngi i la shim ne kynmaw ïa lade ïa ka jingïeit kaba me la ai i ban long ka shakri jong me 25 snem mynta. Kine ka jingai kaba khraw tam kaba me la ai i, kum theh ka hai halor jong i ka jingkoit jingkhiah met bad mynsiem. Ba ma me hi me long Trai long Kynrad ha ka jingim jong i, ka dang long ka atiar jong me ban rah ïa ka jingïeit jong me sha ki hynmen ki para kiba ma me hi me phai i. Kyrkhu kyrdoh ruh ïa ka ïing ka sem hi baroh, i mei i pa, ïa ki hynmen ki para kiba ha ïing ka sem baroh, bad ïa ngi baroh ba don hangne, ba ngin don barabor ha ka jingïeit bad ka jingkyrkhu ka jong me. Te Blei Trai Kynrad, ha kane ka por nga ong na ka khmat jong me ba me kyrkhu kyrdoh ïa une u cake, u dak jong ka jingkmen, u dak jong ka jingïeit, u dak jong ka jingkmen, u dak ba don kata ka jingthiang ka jingmad ha ka jingim jong i sister. Une u cake ba u dak ba paw jong ka jingim jong i sister, un ïai pynthiang shuh shuh ïa ka jingim jong i, un ïai pynthiang shuh shuh ïa ka jingim jong ito ki ban ïoh mad na kata ka jingim kaba ma i in sa ai, in sa sam lem sha ki hynmen ki para. Te kyrkhu kyrdoh sha une u cake bad ïa ngi baroh kiba don ha kane ka por. Ngi pan kane baroh lyngba U Khrist U Trai jong ngi. Ngi kyrpad ïa ka kmie bneng ba kan don ryngkat bad i sister, bad kumjuh ruh ka ïing ka sem hi baroh kawei, ba ka kmie bneng kan ri sumar ïa i, pyllait ïa ki na ki jingma, ki jingmynsiem, na ki jingpynshoi bad jinghap, na ki jingtynjuh ba har kam jong kane ka pyrthei, ba ka kmie bneng kan kurup kan pynïam ma ka, ka jingkup kaba ïa jong ka. Khublei ko Maria. Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, pynïaid ïa ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jong ngi. Amen. Trai un don ryngkat bad phi. Blei ba don bor baroh un kyrkhu kyrdoh ïa phi, bad lyngba ka jingïasah jong ka Maria Theisotti kan hiar halor jong i sister, ka ïing ka sem, bad ngi baroh. Ka Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ba ïing ba sem pynlok bajor ki ba kwah ban shongkai sha jrong, pynlok ban kiew mo, ban shongkai sha shaneng, ka don ka bun sha ka ban shongkai. Khublei shibun.